Ki la don 12 ngut ki kyrtong ki ban ïakhun ïa ki election MLA 2023 na saw tylli ki constituency ka West Jaintia Hills District, kata na Nartiang, Jowai, Raliang bad Mowkaiaw constituency, kiba la wan ban thep kyrteng ïa lade ha ka 6 tarik Rymphang 2023 ha office treikam u Deputy Commissioner ka district. Na Nartiang kiba la wan ban thep kyrteng ki kynthup ïa u Bah Generous Paslein kum kyrtong shimet, u Bah Rimiki Sari kyrtong ka BJP, u Bah Dawan K Lyngdoh kyrtong ka UDP, bad u Bah Emlang Laloo kyrtong ka Congress. Na Jowai constituency ki kyrtong kiba la wan ban thep kyrteng ki kynthup ïa u Bah Daniel Dan ka Congress, u Bah Moonlight Pariat ka UDP, bad u Bah Andrew Shullai ka All India Trinamool Congress. Ki kyrtong ki ban ïa aireng na Raliang ki kynthup ïa u Bah Robinus Syngkon ka AITC, u Bah Treilang Suchiang ka UDP, bad u Bah Lakhon Biam ka BJP. Katba na Mowkaiaw pat ki kyrtong kiba la wan thep kyrteng ki kynthup ïa u Bah Habahun Dkhar ka NPP, bad u Bah Nehemiah Tyngkan ka Congress. Sñiaw em ka jingkyrmen na kane ka team toh kam last election. Ha last election kam ym pu em experience, hap sha thlu, hap sha riat sha synrang. Te ha kane ka kynti kam ong i thoh exam da experience fail ne u dep ha kane ka kynti wa ïoh luti wa waroh iwa bakla u crack ïa kane ka kynti. Te ju i por ïoh ka jingmaya ïa u paidbah, khamtam ïa ki uduk, ki uduk, ki khynroo kynthai wa shynrang. Mih ki chakhmat u ïoh ki paidbah ka mynsiem maya na bynta ka imlang sahlang ka ri wa jaitbru yong i. Neitei daw nga ha kane ka kynti mem artatien wa paidbah ei ka jingkyrchan, ei leh jingjop ha ka 2 tarik. Hadien wa dep wa file kane ka nomination yong nga, ka jingangnud yong nga bad ka thong yong nga, u man u kwah u ban dei u MLA, kwah u leh bha na ka constituency yong i, haduh bad u thrang liang bad kam jop. Ïa la poi ka thong. Bad man ha u bor, u synshar. Lada em sorkar, kwah u peit u jylla hi. Nga ïoh chem mo hadien u da declare kam u candidate, bad hadien u da lai o kut ki chnong ki thaw, ki em hapoh yong ka Raliang constituency. Chem mo chibun bah ka jingduna. Nei ki daw pynangnud ïa nga u da chikman. Ïa ïoh chikri, da jop o chikri o ka paidbah. To kam kine ki 15 snem, chadien, chibun ka jingduna hapoh ka constituency. Dei ki daw kwah u lai leh chikmat, lada ki paidbah ïoh bit ki nga, jied ki nga, nga chikri hok nym sngewbha. Oh, 2018, ïaleh ar por, kam syndet syndet. Hynrei ka wan ka kam syndet man kam tu. Hynrei dei jingsngew khia na ka constituency, jingsngew maya leh, dei constituency. Ymtoh ïoh sa leh beiñ ïa ki constituency haduh katne katne. Ymtoh i lad bichar da ka spah ïa ka hok. Nang te kynti ïa ni wan file nomination ïa nga. Ïa leh ïa election ha kane 2023. Ïa ïa mynta lawei ïong i khon ki nat ki nong i, lawei ïong constituency, lawei mynta lawei ko kñia ïong nga. Bun ini ha Jowai constituency, jingeh, jingchem jingeh, ymtoh de ki, ko Jowai constituency. Jingeh ïa ma do kane, ha kane jingman ïong kane ka synshar khadar kane, ko da hiar ka ïoh kot ha ka leng ka leng. Kane da daw hiar kane, ka policy kreh kam ïong ini government kane. Ïa ka revenue, ïa ka ki khan da kamai da katto katne ngut kane ki bru. To ro men paisa de ïa hat hajar ïa ka jem jingjar paidbah, paidbah katba khih khan ki leh. Man paisa de ïa hat u jingjar ki. Oh, project ka sah teng ïoh bun. Kane ko ka Jowai i. Ko sngewsih kam ïoh da dep sdang. Ïoh da dep biang infrastructure naduh ki sdang ïong 2017. Naduh kata ka MCH hospital hapoh ïong ka Liar, ka B.Ed college ko dep ni hitai. Pura kini infrastructure dep. To so operationalize ni ki. Kini ki kan sah teng ïoh to pyndonkam ni. Khamtam leh kane jingjia kane hapoh ka chnong wa maya ka yong nga yong phi wa ka man ïoh hi ïa ka waste management. Du dei taw don, dei daw don hi wa ang rah ki, ang kwah spah kini, greedy kini politician ïong i. Mana man greedy kam ni thoh thaw ki churi buh ki ha jynjar. Tang wei wei warim lem ïoh, wei warim lem duh, i thymme lem ïoh, jynjar ki paidbah. Te bym te hadien nga da pyrkhat sani ba, te ïoh pait da study wa, waroh ki liang, te ïoh biang hi. Biang hi sa kawi leh nga ka nongrim ïong nga leh kwah u kreh da u khuid da u suba, da mynta ki, ïong mynta ki paidbah. Te kon kon bynta ïong paidbah, te u lang paidbah. Te kata ka nongrim te nga ïeng ïa u ïaleh ïa kane ka. Kane ka election han da slem mo rai leh nga sñiaw biang di te jong ka. Ka jingwan ïong nga ïa khun ïa ka election MLA hi, wa khmat duh, wa pait ka imlang sahlang ïong i, ka jingman ka jinglong, ka jingduh jingkyrmen ïong ki paidbah ïong i. Khamtam ka jingpynïapher, ha pyrdi kiba kyrchan bad kim em kyrchan. Ju ym em dei man ki bru laitluid im ha ka imlang sahlang. Ki bha ki bru kim em kyrchan u nongjop. Ju ym em dei man ki kam ki paidbah kiba man laitluid ki ha ki kam ki jam ki khih ki kamai. Ki bha leh kitai ki nongjop ym em dei u kheiñ bru kiba rem. Kata toh u khmat duh. Ki juh por leh nga chem wa ki paidbah ong ym em dei ïoh ki jinghikai kam ki bru. Hynrei ïoh ki jingpynbeit donhi man ka 5 snem. Katkam te nga da chim ïa kawi ka rai u lai khun ïa kane ka election MLA mynta u snem 2023. Ko khmat duh toh ka mon hikai ki paidbah ïong i u sngewthuh ki ka jingkordor ïong ka jingjied ïa ki nongmihkhmat sha assembly ïong i. Kata toh ko wa nga juh lai na kawi ka thaw sha kawi ka thaw pynsngewthuh ïa ki paidbah ïong i. Katkam te baroh ki paidbah tip kiwa nga toh bru um em kata ka spah ka phaw. Hynrei ka mynsiem ka jingkwah ka jingthrang ïa krehlang pynbha imlang sahlang nga da kata ka luti wan sha ki paidbah. Bad khamtam u ïa ka jinghikai ki u tip ïa ka jingkordor ïong ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Te toh ka bynta. Ka constituency ka ïong i kam ïoh ïa ka district wa ka state hi baroh kawei wa em ko ha ka jingeh ha ki bun ki liang. Ïohi ka roi ka par kitu kitai ki jingjarap na ka bynta ki constituency em dei ko. Khamtam constituency ka ïong nga, West Nartiang constituency. Man ka constituency ko wa na ka 195, 96% toh ki nongrep. Ki pli ki nongrep chem ki ka jingeh, em u ïarap ïa ki. Kam u nongsai aiñ toh u ïasai u na ka bynta kata ka jingemkam ïa ka rep ka riang. Em u ïasai. Da ka jingïoh ka ïong nga nga leh wa ïa im wa ki nongrep, da bun leh wa ïa toh kam wa ki, wa ïoh wa em kam ka jingjarap. Kam te ban shu ïoh shim mo ïa ka rai ko shim VRS, u lai sha ki paidbah ïoh pynsngew, khnang ïoh u ïasai na ka bynta ïong ki ïoh wanrah ïa ka roi ka par ïa toh ka rep ka riang. Kam ïoh leh wa ïoh leh wa kani ka constituency ka ïong i wa kam ïoh ïa ka district ka state ruh kawi ka ïoh kam ïoh jam em. Kumne te leh em leh kani ka bynku ïa ka ïoh ka kot lem em dei. Ïoh phi ki local contractor da wiar ki. Tu seng ki ki ti khro khro lem ïoh dei. Kata toh kawi ka wa nga pait ïoh chem mo. Wa em kam u mih shakhmat. Te shim VRS o wan sha ki paidbah pynche. Pynche ïa kata ka jingthrang ka ïong nga khnang u wanrah ïa ka roi ka par. Kam ïoh ïarap ïa ki khon khro khlut ka wa da stad. Ka mon u thuh lad. Nto ïoh kre kam sorkar noni thuh lad ka mon u ïeng ki ha ki jat ka ïong ki. Ha kini ki sngi ka wa jynjar u ïoh kam sorkar. Kata. Khnang wa kata ka ïoh ka kot ïong ki leh u ku. Ki pli ki nongrep ki ïong i, ki ïarep ki, ju ïoh ki jingmyntoi. Wat te ki spok wa khian lem ju ïoh subsidy ki, ki symbe, ki dawai, ki pom, ki tu tai toh. Ki nongrep toh, u ïoh ki. Te ym ju em u ïasai na bynta ïong ki, u ïarap ïa ki. Kata u. Te ka da maya ïa ki nongrep. Maya ïa kita ki duk duk, shiliang sem shiliang, na kita ka daw, shim VRS, ba shim kani, ïa leh election. Te kawi leh, kani ka party Congress ha ka jingïoh ka ïong nga, duh kani kani ka party. Ko pait ïa ki duk duk, kam ka jingthrang ka ïong nga. Nga thrang leh, ïarap ïa ki duk duk, ka party Congress ha kat ka jingïoh ka ïong nga toh duh kani kani. Wa ïoh, ïarap ïa ki duk duk, shiliang sem shiliang. Kawi na ki kitu ïoh ka ïong phi, na mynta ki duk duk, nto na mynta ki ïoh. Ka skul leh, na mynta ki nongrep ki duk duk. Mih kitu ka skul free education na mynta ki khynnah. Te ïoh phi nto duh kata leh, kano ka party Congress wanrah ko ïa ka midday meal. To ki pli ki nongrep wa duk, ym ïoh bam ki, ym ïoh ki u e ki khon ïong ki u bam u biang. Te e ka duk midday meal. Midday meal toh kawi ka wa ïarap ïa ki duk duk. Mahajon dei leh u ba u phah khon ki sha ki skul wa duk. Bam lem bam ki am katu ka jingbam. Kata. Nai te daw te ka nga jied oi kani party Congress ka tu ka toh. Kawi leh toh ka party ka wa rim duh 137 snem ko kane. Kani ka party ka wa i ka jinglaitluid ka ïa toh ka India. Kani ka party ka wanrah ïa ka state ka jylla ka ïong i. Te kani ka party wanrah ïa ki roi ki par. Naduh ki skul bah NEHU, naduh ki NEIGRIHMS ter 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 ter. Roi ki par. Te hawa pyrshang iwa kiwi ki party, ym pu em iji iji leh ïa compare wa ka Congress. Ni te daw te. Shim mo wa kani ka party ka Congress ko. kiba ha khmat. Te ka thong ïong nga toh kata. Ka mon ïarap ïa khon khynroo khynroo, ïoh ki ïoh khreh ki. Nto ong ïoh ïa u ïarap ïa ki ha u ïoh kam sorkar re, hynrei ko wa khmat duh toh ka mon u thuh lad ïa ki ïa u ïing ki ha ïong ki jat. U i bai seng ïa ki. Lei da kita ki ka jingkreh ïong ki ko kian business, small business le. Kata ko em kam ma. Ka ïoh ri khon khynroo khynroo ïong i kat ni sakma ïa ki. Em ka jingshaniah mo, ka jingshna jngai wa nongkyntu u pynrong ïa kata ka thaiñ. Kam wa da ïoh i la luti ïong nga, wa man ko ka wa sahdien bha. Liang ka khih ka kreh ka kamai kajih le mo. Man ko ka wa duna, em kita ki job opportunity, lane ki wa khih ki khan ki wa create. Haduh kata, man ko ka wa sahdien, haduh kata kata. Te ka bynta hi, ha liang ka khih ka khan em ko mo, ïa ki wa da em ka pule puthi, ïa ki wa nang wa stad le. La kamjooh ïa ki wa em kata ka pule puthi le, pule puthi le, em hi ka bynta ka ïong ki. Te na liang ïong nga, hi jingshna ïong nga, hi jingla ïong nga, wa u thuh kita ki lad ki puthi, wa ïa ki wa skill, ïa ki wa em ka pule puthi, ïa ki wa da stad da tip, u thuh kita ki lad ki puthi, wa nang mo ïoh ki ïoh kreh, ma? Nang mo ïoh ki ïoh kreh, biang ka khih ka khan ka kamai kajih ïong ki. Kamjooh ïa kitu ki um em ka jingnang stad le mo, ka bynta ïong ki da em hi ka. Ko kita ki lad ki puthi, ka bynta u pher u pher. Bad hi jooh i por le na liang ïong nga mut ïoh wa em kam ha u kyntu ïa ka rep ka riang. Kita ha thaw, kita ha constituency, kita ha thaiñ ma em kam u kyntu ïa ka rep ka riang. Kat kam wa man ïoh duna bha ki jingmyntoi, u ïoh ki, ki nongshong shnong ki wa rep kita ha thaw. Te ki di department u pher u pher, ki tourism ko em ki, ki tourist spot ki wa toh u develop ko em. U develop ki, kata ka rukom toh u develop ki ma, ki renovation u pher u pher, ka ïoh ka kot, ka ïaw ka hat ïong kata ka thaiñ, em u renovate, em u pynthymmai, em u pynmiat, em u kyntu kynrong ki, ka ïoh ka kot ïong kata ka thaiñ. Te liang ka stad ka tip le man ko wa sahdien ha, lada compare ha waroh ki constituency, khamtam ini ha Ri Jaintia ïoh, nga ïoh jan wa man ko ka wi na ka wa sahdien ha ka constituency na liang ïong kini ki hynñiew tylli ki constituency ki wa em hapoh ka Ri Jaintia ïong i. Ïoh man ko wa sahdien ha, na liang ka koit ka khiah le, na liang ka pule puthi, te wat ki kam leh ki le mo, ki kam sport, khamtam ïa i kam kyntu. Ïoh wa man ko wa sahdien ha. Te na liang ïong nga am no da mut met ba mynsiem. U kyntu kynrong ha kita ki mat ki wa pher wa pher. Nang wa katai ka thaiñ ïoh u ku ko. Kamjooh u pynïoh ka nuksa mo, dei wa i lad ki paidbah ïa nga. Ïoh u pynïoh ka nuksa ka wa bha. U wan kata ka jingkylla. Nang wa ka jait bru ïong i ïoh u ku ko na ka por sha ka por. I hapoh i song Mawïaw ïong i toh constituency ïong i toh ka wa dok. U ki paidbah im ki ha ka rep ka riang. Dei pha percent ki bru ïong i hapoh constituency im ki ha ka rep. Ka thong u nyngkong ïong nga te mut. Poi ka thong pyrkhat ïa ka kam rep kam riang khamtam ïa ki paid ko dok ko duk ko siang. Te la em wan wan shu iwa thrang wa angnud wa kreh. Surok, ki skul, ko i ïam ko ko siang i em ko wi na college, ki bun jingeh ïong khon ki ïong i. Wa jet pure lai ki college hi shabar. Ki shibun jingeh ïong ki bei ki pa ki wa. Ïong ai pi to ko dok ko dok. The one, second position, of course, rem. Tang ïoh ka wa 8570 vote. Nyngkong ban paw jingsngewnguh ïa kitu ki para nongkyrshan, kyrshan ïa nga 2018. Wa la poi, la jop la 2018, tang ban paw jingsngewnguh ïa ki, wa da kyrshan ïa. Bad ïa ki paralok, ki wa da kyrshan nga ha ki por le, nga em ra kano kano ka jingsngew, bad sngewnguh, sngewburom ïa ki, ki ha ki por ba kyrshan ïa. Hynrei ha kane ka term, da lai da ka hynñiew phra bnai katto. Da psiah la ka wa 90% ki longïung ki wa em hapoh ka Three Lane constituency. Kano ka feedback wa ïoh, kano ka jingsngew wa ïoh, kat shu lai ha ki ïung hapoh ka Three Lane constituency. Da ong beit ki ha kane ka term, ha u 2023 to u kyrshan beit ïa nga tylli. Te dei te da ha u 2023 nga da tikna u jop beit ha u 2023 da ka party BJP, da ka jingkyrshan ïong ki nongthap vote ïong ka Three Lane constituency. Da tikna da jop beit ha u 2023. Te ma ki issues ki kwah phi u kreh ne mynta constituency baroh kawei. Jingïatoh wa ka constituency, ka wa da tip ka constituency, ka Raliang constituency toh constituency ka wa dang bun ha ki jingduna. La kheiñ phi ha ki surok. La kut shnong hapoh constituency, ki surok da man ki rujat da pra. Dang bun ki shnong leh kum em surok hi re. La kheiñ beit ka health sector, bun ki PHC kiba toh ka upgrade sha ka CHC. Tang un ym upgrade ki CHC. La kheiñ beit ki school education, dang duna ha ki school ki umiat. Na ka liang yong nga, ha ka jingïatoh wa ka education, kwah wa lada ban u jop re u jop ha kane ka election MLA. Bad kwah wa ïa katu ka engineering college to u pynman ïa ka haitai ha Thad Nongkhlong. Kam u dei u proposal mynshuwa. Ni ba hai le ong kamte ha ki por nga dang kreh sorkar rong. Jong i chem jong i chong i paralok ramer ong phi la dem thaw phi. I leh dam phi u buh kinu kinu ki propose ka sorkar ha ki jingïatoh wa ki thaw ki phi em phi. La dei me dei daw di paralok yong nga ha di por ki da em ka jingsñiaw yong ki di ap lang ki wa i idea ki i jingmut ki. Ta ki da propose ka sorkar lada i lar ka sorkar u chna ïa ka engineering college hapoh shnong Muthlong, Thad Muthlong. Ta hynrei haduh kane ki leh. Kata toh ka proposal ka nga ju ïa klam ba ki paralok wa heh ïa ka Thad Muthlong. Naduh ki snem 2015 16. Hynrei haduh kane leh ka proposal heh ka ong ka u buh ïa ka engineering college hapoh Thad Muthlong hadien u dep ei thaw ka ki nongshong shnong Thad Muthlong ïa ka sorkar u chna ïa ka engineering college haduh ne leh u er wan kam ko. Nei dei daw nga lada u man ka u MLA yong ka Thri Raliang bad kwah wanrah ïa ka engineering college hapoh ka Thri Raliang constituency bad ha ka shnong Thad Muthlong. Bynta do o ïa man ka employment ong ka man ko da sih palat ka sih. Youth kam ong kani bun youth ko dang pass man ka snem ki hajar hajar ka employment ïoh i. Tang kitu sa 8000 ngi ka sorkar MDA pyndep. Ki khynnah i nang bun ko nang pass nang pass. Sa kut kam tu teman. Dei kam ong ki ïa wa sngaw sih man. Katu da jan election tu ong ki 5 lak tylli ki post thung la. Hynrei tang te 8000 ngi thung. Ïa ki man chwa election u pynmih ki te 5 lak wan. Mata pai phi ka road infrastructure khamtam sa i. Constituency jingskit. Kata ka Raliang constituency nga pai ka Raliang constituency ko sa dien tam. La baroh khamtam ka road constituency. Ka dei ka Raliang constituency. Pai ki thaw lai sha Nongbah, lai sha, tai sha Nongjngi baroh, duk ko sih don hi. Kata kam te teman, personal nga man kani ka kam man hap chimkhia ba ka mynta kate. Kata khamtam ko stress. Mynta ki khynnah i, khynnah khynroo kani. Nga kani bun hi du khynnah khynroo em nga. Kiwa kyrchan ïa nga. Kata kam te har pyrtuit ïa nam ki, pyrtuit ïa nam ïa ki khynnah khynroo. Kwah stress ha ini por wa to. Ïa khynnah khynroo to thoh ka lad. Kano kano la man ki kam, la man ki jam, la man ïarap ïa ki kat kha wala. Lem ngam te, kum step ïoh dei ka. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.